Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibenta ban penmi ipisa naga benta ban penshna yeng ya ka wei ka long yeng ka baduk hakashrong sorang kam. Ka kinhon kinong nya tok arshaka ya ka balatip kerteng kum ka the Ultimate Legend Bikers Association sorang kam unit. Haka arpu kendai terik kebenai naiweng arajar arpu wei. Kala penlong naga lempung ya la kai football ya ka bala ai kerteng second one day football knockout tournament. Hagari ke lempung yela kai bale shimbenta da pratli kikin hon la sakilang da uba Richard Maukeu ubala long kum kongsan harengkat ka jingedon lang jong uba Bobis Nongbri kum sembut kongsan lembaru presiden jong ketulba Nongkrem Circle usamla Alex Nongrum u presiden ketulba Sorengkam unit u Kershan lang Nongbri bat kiwei na pedeng kini ki pradli ki kinhon yele kai ki bale shimbenta hagni ka sni ka mau kho ru sports and cultural club kala yo ra ya kanam lado da ka penlim no ya ka Scam United Football Club da saukul iwei lingba ka jingya shot tie breaker.
nila kai football hakini kipor kisni iba menta kamdai shu kabang nisuele tamasa lani kamdai shu kaba shuyele kai ban kilan met ndrei nilatip ba ka jingile kai football menta kaladai kalat ban aikam aijam kalat ban bersaya kayeng kasem bat kiwei de namar ngilayoi nakapor sakapor kibon ki player khasi jungi ki baile ka ki level ki ba shadrong kata ka ISL ka I league bat kiwei ki tournament ki ba hak jalala ni sabar ka jalaru kasorong kamru kadon ki players ki batbet ki bala mikmat ya ka jala ki ba mikmat ki school ki ba wanra jingjob ya ka inter school ki baper bat ngakarmen bada ka jingdon kum kasang tulba kabanang yale ban wanra susu ban peni ya kisap kipong kanang ba kajal benriu jungi kanyo ya kirang yale kai kirang rajit kibapek menta habang ipai sakaleng gijaka nakaliang jong ka KSU hi ni persang katla kadiai bangin wanra ya kata kajingla jong kikna la jong kibanila kai ba ki level baper bidang suyi hakikot kubor ki baper dang kini ki kendiat sini bana kaliang kasang ngilas syem ya kasenjam ban ong ba ngidon kam ya ki kena kasi bakin yele kai haki sports discipline ki baper kajingkran jong kaseng yakani kamat kamdei kaba super hat sisngi ndrai kadai ki bangilai kren nakapor chakapor nakisngi habang yui ya kajing dolan jong ki samla ki batwet ki jongi ki jingile ai baper ki miolan nomor ba layo ban syem ya kajaka jong ki da ki bar jela dang menmet hakapor ba ka kesu nang tmai kayo kam arnut ki kena kai drok kena di drok ngapang kamensin nomor ba we ni kita udah player batbet ha buju ile kai cricket ya hadin ngong ngabalai li mem me poi chakani ka hadu man hab di drugs no man khai drugs no man shwa ma dei we ni ki bola su babet ba baro ki batsman ki tiang ya me ka jubab ka jong u gong ngam yo la than ban mi shaki level ki ba kham jong kata kai ka ba penong ya ka KSU hi bro koi bangin phakmat bangin ong bangin don kam ya ki khasi ki panile kai haki disciplines ki baper badwat banbat ikin yaki kam kinong kit kam haki sports association baper ngidon kam yaki khasi la jong badang man kani yang instrument ba ka Shillong Cricket Association kalayo da presiden lu khasi general secretary lu khasi kata hadin pun pusnam ya kumta kajing penlong jong katulba yakum kini kita jingla kai ni kerman scam kanang wanra susu ya kajing kiu jongpi kisamla haka jingla kai ka jongpi nakasingi syakasingi kan mau ba pinumkut tang haka ni kamadan ndrei pidai ban yale kat bala ban minot ban kasar citom ban duriap kenang ba pin yo ban yale kai mentang hapulu ndrei wat sabar jong jela wat sabar jong karidu kudu Prize amount kalong 10,000 Bebek! Mafro Sports Club Bebek!